Kumba ikan ke toilet ke por ni songo ling bagi keti ke sebun jo blei pat ling ba ka jing ke kru ke do ka jing don ka lang jong phi na du irang ba balang adu irang ba snong kinong kit kam snong ba kilong kme ti season don hi ngan play ke toilet po nong dosa balang ka tadi ka long shisha ka jingker khu ka bakraw ya ki nong shong snong bat kham tam ya ka balang catholic nong deu saw ha ka ba menta ka sngi ka arpo lai tarik nailor ka kong Magdalene S Maulong MDC ka umsning constituency ka layo ban pli ya ka jakalit shabar paj ba la ni ka public toilet ha ka snong nong deu saw ka ba long ru shi benta ban wanra ya ka khuit ka suba ha ka snong ka thau ya ka ne ka jakalit shabar la penmang lengba na ka scheme jong ka KHADC ha ka dor ka ba shilak san pho hajar tengka bad ha ka te ka jingpli ya ka te ka jakalit shabar paj ba ne ka public toilet la sakilang da ka jingdon lang urang ba snong uba AB Warjri uba Elvis nong lang rang ba balang Catholic nong deusaw uba Lancius Imli ki nong kit kam snong bat ki long kami kum ki dong mi khmat ba kum ki nong yalam ki wan ut ki wan nam kiwan ya thu ya ka jing don kam ta mas nong tha won ki liang la ka long ha umbam ku umdi ha ka kwat ka khia ka jing le khu jing le suba ha ka lenti ka singkien ku malapan pa mane irang ba snong teng teng ha bangi wan shepi ki pat ba ni kwa ban pen i de ki kam ki ba bat ka no tam ha bangi yo pat ban wan ple ya ka ni ka pan khana kham tam ha ka ni ka compound jong ka balang jong ka balang Catholic ya ka bangi smu tho shay ku mapi ki pat riung ngai nadu ki riu rang ba nadu ki nong sharai balang hadu ki long kmi ki long pa pi pediang ni ka jeseng nane pi long ka nu ka jeseng ka pakerpang kalam ka pen khana le si kawan ra bon ki jing janjar ku melapan pa mene ma kam tam ki tu ki temen ki bela nok kerta ki long kmi bat kumju ki long pa tinga sudap da ka jing kenen ba kum shi benta wa dangan long tang MDC ibor ibarat ne nila yo pan ban phai khmat ban ailem ba ka ju kapor wa nada ilong ei barat ilong ba pediang hun khamat ka jong phi iwe baran kapor sumbar sukher ya ka kum ka jong la jong mo ni don kam hiru banang ne shakmat langilong ha kanu ka bentaro ni don kam kum kita kinong mi khamat ba ka ju kapor kinong shong shnong bangin shim ya ka jing ba khli ba ka jing kit khli kumnu pat ban kentil na ka menta ka jinglong ka jingman ban kentil na ka menta kinong shok shnong we pi we ban nginget scam ba kanie ka jing pli ka jongim ta kasi kam dei ban kot tang kulie apa ki don kilat ki lenti kai pat ni dei ban ai ni dei ban prat lenti ni dei ban pen ki shnong ki thau bidang don kam ya ka roi ka par ban i kishnong ki thau ban pet ka jing don kam dan ta ka kwat ka khia ma ka jing khot ka jing suba ni don kam shisha ki singi ba menta mo aba ni le khot ya suba ro ni don kam ban sedang na irem payen jong la jong nang pa kan support par shaki we te ha ka singi pat sha bangin pling ai ka buram dam ta jong phi baro ba phila don lang ni ka singi dan sakhi lang ya kani le si program ibarat kajing don jong phi ka aimen sim yang nilang baro ya ka bangila pat banang aimen sim ye ki wei pat ki brang don shaba mo le si ki bam don lang ka program ka pamenta te nginum shim ya ka por na mangidang don sak wei ka program ho